Kari hagane kesengi ublay kalale buram khaddo ya arngut ki reuslur kari kibala IT la kajing im ha kajing khun persya ya kinongshon hagane kesing sejan kine ki kenthop ya usipai badang absence nem u rifleman Sunil Kumar bat usop inspector Muhammad Imtiaz hagane kajingle buram kabakhatdo laidon langru nado Lieutenant General Manoj Sinha jong ke Jammu and Kashmir na lor ki he sarkar bat kumjuru ki he sipai kajingle buram bakhatdo ya usipai badang absence nem kakarta ubalaklan yap ha kajingi therbom ha ka Pakistan ha ka ni kasing jan kala pelong ya kajing yam brio ka bajor ha Jammu ha ka ni kasing ublay ha kajingle buram bakhatdo ya u ha ka sinong jong u ka badan hap khaput hi uni usipai ula IT la kajing im na ka bentakari ude ublatip keteng kum u rifleman Sunil Kumar ubadang afras nem kakarta bat udon bat ka 4 Jammu and Kashmir Light Infantry Regiment uni usamla sipai ulaklatno hadin ba ulamen saujor nagate ke jingther ba silinter khaput ha RS pura sector ha ka steps ni sejan kibabon na kinongshong sinong jong kesnong triva ka ba hap ha ka arnia sector kila sha pun kriano sha ka jaka ka ba khamsingan kum ka jingana ha ka praterik ujemang sisngi hadin ba ka Pakistan kala sedang ban krut pathar ya kisnong kibadan hasilinter ka line of control bat ki khaput jong ke Jammu and Kashmir hadin ba ki missile jong ke India kila khruit ya kitem pentriam ha kari ke jongki ka ba pelong men CMA ya ki pat ba ka dei ha ka por bala wanra ya ka senduk met yap ka bala tap da ka lama lairong bat walam ha ka kali sipai kamtam ha ka por ba ki me ki pa bat ki bahieng kitur bat kan khatdo ya uni khlawat jong kari ubami na ka yeng jongki ya kamet jong ula penkit pat syapar lal ha ka bala pendep ya ka jingle nyam bakhatdu katkum karukom jong sipai ha gane ka jau kasngi kala don ru ka jingle buram bakhatdu ya usop inspector Muhammad Imtiaz ubadei na kasnong Bihar ubalangat lang ha ka te ka jau ka apot ha ka singi sejan kat baudang don ha ka ktem ka jong u ka badan ha khaput ha RS pura sector ha ka ne ka jingle buram ladon langru Lieutenant Governor Manoj Sinha jong ke Jammu and Kashmir bat kumjuru usembut Menteri Rangba Surendra Singh Chaudhary nalor ki he sipai BSF ki he sarkar ki belawan men sengolem bat ke jingle buram bakhatdu ya uni usipai da ka bubu sentiu hadin beladep le buram khatdu ya uni he sipai ya ka senduk bayap ka balaktap bat kalama lairong jong kari la penkit pat sa kasnong jong u na ka benta ke jingle nyam ka bakhatdu